Haka arpuway tarik ukala lingkot arjar arpuway. Laseng yaka channel ushilong mil ukurwo ka atiar. Daka Hope Media Production. Da hakaway ka jingmut baka jingtmu jong ka kalong. Balong ukurwo bat ka atiar. Habay day bakani ka kamlat patay. Yaka ba ngiladon binta ka ban ay ka jing syakri syapi upad ba. Nginget ya ka jing syakri ka bangi ay kumbang iladon ni ka jing mut kata ban syakri hok hoi kila bandon hang di hang tai ki jing bakla ki jongi ni pan map na pi ki pajba na baro kiliang bad ningkong e hak baide ba kani ka jing syakri ka jongi ki bangi lala ban syakri minta hadu arsnem hadu kani ka sengi ka minta ningkong e nyai kuble yo try kan rat bladon ringkat lem bangi haka jingya linti ke jongi ban sumar yangi ban pet ya ka yat ke yang ke jongi ban ai ru kamet ka pakot ka pakhya yangi wei pi wei ki badan benta po ka kenhun ka jong ushilong mil ukurwo ka tiar nyai khuble ningkong ru sai sien pat ya phi ki pajba ngingej ba klem ma phi ka jing syakri ka jongi kanomlong ai ru amangi snow thu ba kini kita ki arsnem ki bangi yat linti ngidayo shisha ya kata ka jing syania napi ka jingye ba ka jing kermen ka ba pibo ba ka jing ai men sim ka jong pi kadang ai bor shisho yangi bangin nang beteng ha ka kam ka jongi ban syakri pi upaj ba ko mangalong ba ki jing baklang ila bandon na mangi de tangu breu hendai ka jing songu ka jongi pi ka long ba fi long pat ki bakloi ru ban penbet abangi don hapdeng ki jing duna Hagini kisnam ki arsnam ki belalej abang isdang ban ay ka jing syakri ngilas dang lingba ka program ka jongi ka bang yai kerteng na kamenta skala syai bang ilayo ban yakren bakirio pokmat kirio champang bakila longru kum kita ki nongkren pat ban pensngo ye ka sur ka jongki na kamenta ka jaj ban rio ka jongi ushilong mil ukurwo ka tiar hakalingkha ka jongu khambnya nang mata ka ni ka rikasi jantia habide namarba ka channel ka jongi ka de tien khasi de nakta ka daw ni khamyele ya ka ban lum mi ki khubor na kaleng jong kari khasi jantia ban ngangej nadu ka bangi sedang ya ka ban lum khubor kilami bon ki jingja ka ban ingkong ka de ka bangi lala ban khamti binya ka de habai de ka jingja jong ka jingsa siadiap jong nongilam barim ka channel C ba Chesterfield thank you bad haga jingya lenti shisho pat nge tingko pat saka jingwan jong ka klam COVID-19 haga wat ka baar haga bahaga tu ka por nila syam ya ka jingye ka bau pajba u ya kendo nakadaw jong kibabun ki jingduna la ka long ha ka kom sensyar jong ka sarkar jilla lani ru ka don pat ki jing deko hang ni hang tai nilala ya ka ban pen i Syaki babon haga bede ba kita ki jingduna ki bangi kedo ngila kedo lingba ka television ka jongi lingba ka YouTube channel ka bangi don bat ki dondu ki bangi ong ngilayo ka jingjob namar ba kumha ka bede ba kamat ka ba ki nongrep ki tingko ki mat ki jinge ka jongki ngila ban kam ba de na hadien ka jinglum kubor ka jongi ba ka sarkar ka lakmi binyaru ya ka jinge ka jongki gidondu ki khubor ke mengilawan ra bede ka jinge jong ki samla ka tu kapor namar ka jing nakadaw baki hab ban sange kamno ka jing cha pen sange aki company ba per ki ban pais ka jela ka jongi kata bade ka jela ka jongki ka baki long try par hadien kata ngila budien no bede ba ki babon ki jinge ka ba ka jela ka ikendo ki samla ki jongi kendo kawai na kita kadai bat katanat pulia putih ya kabangi layo ban kamle kerpang habai dei bat kiskul sarkar ya kabangi lala ya kaban ringdur ban peni syapi bakumnu kini kiskul sarkar kitrikam bat ka ka jingduna haki kababut pat kadai sabai dei ba ka kam ka jing yaki hapo kaput kabangi na kalyang uslong mil kurwa ka tiar ngilala ban budien ban lech tik jaga banyo banyakren baki pajba katu ko jaka
kamlong tang siliang henre boro arliang mamla bat ngisem shisha ba kaladon ga jing mentoi bat henre hoj baro hi kasong hapo ga jing peniat jong ka sarkar ngidang i ba kidang don hi ga jing jing nam hadu menta heneng nget badai daleg jing ba lingba ga jing eteli ba ka jilong kawe jong ka chat ben riu hi ngi la pat bani khun ni kita ki jing e bat ban yo ga jing job bangin don ne la jong uput usam hapo kani ka jala ba ye ka jongi gilamat segi bubun ki jing e ka bangi yo pat ban lum kubor hagbede ba ki jing sham jing e jong ki hebret ki bajumat ki jingja ki basosi namar ka jing trekam torti kum kawai na ki jingjang in ai nuksa kata kadai jong jing trekam torti jong tanat MECL ya ka babon ki hybrid kila hab bandu ila ki kti ke jongki ka jat ka jongki don ki bahab ban khlan no na kani ka sla pertai but hakani ka jing trai ka jongi ngilala akban sei madan ni kini ngilal yo ban lum kubor pat banagaliang kata tanat MECL bak sarkar jela kala compensate ka kam ga jongka ban trai ban peni ki kam nagamenta ban wanra ya ka jingba kumjuru habaide ba ka jinge ka jongki no hi kai ka ba umtang mangi sulet ban lum ya kata ka jinge ki ka jongki hinrei ru ban dati kerpang ru ka jinge ka jongki ban yo ban yakren bat ki sabat ki wei ki ru kitanat ke jinge ka ba ki wei ki kendo ka de halor ka jing kedu pisa jong ka sarkar jela ka ba kim simlala ban siu ka tulap ka jongki ka tarung ilayo ka ban yakren bat ki umtang bat kini ki be ki hinrei ru bat ka sarkar jela hi ru kumjo bon nang ta kidang bon ki jingja ki ba nakaliang uslong bil kerwa ka tiar ka por ka balingkot ngilala banwanra kerpang na kamenta ban ali tang bandon ka jingkala namar nginget bakum kalat patai kubor ngide tang kiban seimadan lani ban pensngo la kalong shaka sarkar lani shiki dorbar lani shaki organisation per habide taki jinge kaba ki pajbahi kai kendo menta pat hakani hauni usnam ibathumai hagjingya lenti ga jongi menta dang kindiat por kata hashuwa ga jong usnam arjar arpulai hadien mengi opjang ini ga jinge ki jingo jingnam jong pajba nakeleng jong kari khasi jantia ngila persang bat puson dakanu kalinti ban wanra eta ka jing sotu jingmut ban wanra bakan don kata ka jing kala hapo kani kari ka jongi hoi kalawan ka jingbut hapo kerkom trikam ka jongi bat nganget bakadehi da ka jing patha ka jong blei trai kandat ka jongi ngilayo ban yakren bat kini kinoy lam niam nakibalang ba per hoi ngim simlala ban yakendo bat baro kadai nak daw jong ka jing lengkot kapor nganget pat lingba ka ka ba ka kubor bakini kidang elam ki bedai ki bela syak pensle shisha bat ki bela yo shisha ya kata ka jingi thu doble tai kenrat ya ka ba kilala ban penshai sepi ki pajba la ka long ha ka no ka jinget ka ba pidon ndai ngite ba boro nginget ba udon ublei ndai kila penso ya kata tien ka jong ublei ka bela ban ailut ki jubab par khoj ya kata ka jinge ka bangi ut nginam ngangai kandon shisha kata ka jingkala hapo kani kari kasi jantia ka jongi baka jelai bro kawai bangin yo ya kita kin nongmi khmat kiba shepti ngublei kin nongmi khmat kiba don ya ka jingmut ban shakri hok kuma khtien ka jong blei ka ong ka hok kan kintiu ya ka jaj ban riau ka pop kan penle ran ya ka jaj ban riau bat menta ngi pat hapi ki pajba hadien kini ki kubor ki bangilale ki jingya kendu ka jongi lingba ka program ka bangila ai kerteng kerpang nakamenta skala shai ka bomot ka ka bangia keren menta kan dei nakamenta ka bhaga miat jong ka bala shai but stang kindiat por nginget stang katu kanis ngi kata kalong shibnai ya ka baka election commission kala penbena ya kata tarik kata banjir ekonomi khmat aka arpinyo tarik jong benai rempang kermen baki pajba kejelahi baro kinmi syakmat banlet bantep ya ka vote ka jongki namar kan long leno pat lada kata ka jing tap vote kan poi tang 90% kumbaka election commission ka juai ya ta kai pot ka jongka baka jing poi jong kinong tap vote
kam jukot ya kata kendai 4% sejrong ndai ka judon be ka jingduna andai andala kot ke election ni bon ki jinge ke ba ki pajba ki ot ki nam andai ngam kwa pat ba kita ki jigot jing nam jongi kan long tang namar ka daw jong ka jingle bakla ka jongi jong ka jingbom lek ka jongi Shaki polling station ke jongi bandit thap ki vote banjit economic khmat ke jongi namar babaro ngila ban ben la ne ban ong baki de kita ki ba biet pisa la ne ki ba ngop ha pisa kila ban don ko ba lai 4% ki ba la ban ngop ha pisa andre nyo 4% pat kila ban long ki bom de ki ba ngop ha pisa ande ki ba don chai ka mensiam banjit economic khmat ki ba kwa banjit economic khmat ki ba la ban shakri hok andre la dana kata ka nyo 4% pat la da lai 4% ki shong yeng no pat hato kata ka 4% kan job mo lani kala ban long no 4% ki shong yeng lai 4% ki jet hangta ka inga jingkhain ka bakla ban ngiyo economic khmat ki bakum no habakut ni kala long tang kita kinong kentho kinong ben lingba kalat ka bangiyo lingba po kilat pathai khubor ki comments ke jongi lingba ki social media ke mngidon ka Facebook ka Instagram ka Twitter ba kiwi tengah ngej bahakani ka kinti ka pamenta ki pajbahi kinlong ki bastart ka banjit economic khmat bat ki ban ai shisha ya kata ka vote ka jongki nakamenta bakin perkhat ya kala shai namta ki pateng ki banwan khnang bakani kari khasi bayi ke jongi ka jala ka jongi kanum yo shu ya kata ka jingot jingnam ka ban ong bangin hak dang hap ban ye kendu lani ban budde ne ki ai kita ki jinge apo ke jela hanrei hoj ki jinge ki ai don tangba nganget pat bakan don pat ka jing pen bet ye kita ki jinge bangin ong nyim la ban job 6% re ladangi job tang nyo 4% ru kala long ka jing job nakamta ka ba kamiat jong baro hi ta limba kani ka kubor ka balong ka kubor ka bangi ai khublei chipi ki pajba namta ka jing dap snem ga jongi asnem pok jing shakri haga kam lat pathai kubor kaba ni ya lingba kani ka channel ga jongi ka bangi ai kateng uslong melo korwo ka tiar ni kerben bangi nangyo ya ka jing shakri bat ka kumjuru ya ka jing snok ti ga jong pi ban ai men siam yangi haga kam kami shakri ka kanon ga jong uslong mel ubodon hakaleng kari khasi jaintia bakumju hangni hanong ba shilong bangi ai khublei ru ye phi sesian ngan ban hoj ni don ka jing bakla kum ki brieng ngim dei ki babej ene nyai khublei ye phi namar philong pat ki nong penbej bat ngilong ki bakloi ru ban lum ye ki khubor ende ki don ki khapat ke banginom la ban poi shekai ka ba phi angnot ende ngi ong tongin ye treilang ende umpat bandon ya kata kathok ka syukor habangi ngi kwa ban pensap riang syai ke khubor ke bedai nak benta ka bah kamiat bat ka mentoi ka jong upaj bahi tetang kini ki kintien nakaliang ka jonga uker menlang yuria bolong komu editor in chief jong uslong mel kurwa ka tiar ngai khuble yepi baro ki pajba kinong song jong kani ka kasi jaintia kinong song jong kani ka jella bakum jur ki bedon na market kum ka YouTube ngi i bagi don ru ki bapej na shabar jong ke jela shabar jong keri India ru nyai khuble ye phi ki bakrshan ngi nganget ki dei ki basothu ya tien khasi ki don ru ki bla poish ki jaka bu pher ki para do prasnam ki jongi nyai khuble ye phi pat ngi nget phinangai ka jing kershan ka pura ka jong phi nagamta ka ni channel ngi don WhatsApp number jongi ngi don ka Facebook ka jongi ki don ka Instagram ka jongi bat kumjur ro YouTube bat kumjuru ka email ID ke jongi la PE bangi don kanu ka jing duna sngoba kdo ingi bala da pi snoru ba dun kam ban pen sngo ki khubor ka ba pi don jing tip ka ba pi don sngoba ban pen tip changi nilong ki blak loi ban ai ka jing shakri nang ni shakmat bat khamta me nak mata ka ni ka election arja dar pulai nilong ki blak loi ban ai ka jing shakri makani ka jela shisha kan yo ban jet economic khmat ki bla shisha ban sandur ya ka lawe ka jongi lingba ki bakin pendon kam hok yak ta yeng dor bar thong an bakin thau ya ta ki an ki policy ki ban long ki jingmen toy na kamta jongi hi baro khublei shibon sesien pat nyai khublei phi
Panginang ye beteng ban Syakri ye pi lingba kum kalinti ka bangyong ngin long ukurwo bat ka atiar lingba kene ka kam lat pathai ka bangi Syakri